Hakene ke video ka bamenta nga kwa banwanra syapang ka Jing jong Joseph Rai uwe ni ki Hindu balakala Kristan ba ubalong ru unong ruai gospel menta. Bat lese don na pedeng jong pi ki balai kendu markman ki balai yo banya pajut keti lane kublai keti batu namar ki don ki balang hapo rikasi ki bau Joseph Rai ulalek banyalam bat ban ruai ru e ka gospel. Sengap akan ke video ngani tu nak ke kadau ke bau Joseph Rai umat la no aki keman udu no ya ke jingyo i namar haki por ke ba meneng kong ulong uboriu ubayo i kumanga kumapi. Joseph Rai ulong uwe ni ki para mensim bakordor ubala pidiang yu Jisu hadin mula yo mat ya ke jing sengsi ake jing lakha yo u haka we ni ki shnong hapo Darjeeling ki kimiki kpa jong u ki bahaying baro kilong ki Hindu. Udon laingut sipara baki kimiki kpa jong u gilayam no. Nadu bau dangrit usyang school haka way ke school Presbyterian kabadon haka sinong jong u. Wat la ulong u Hindu Henry u juduai u puleru ya kaktiin u belai. Bat ki way de ki kwat niam Kristan namar u habban buat ya kejing penyat jong ke school. Ulong u kena u badan akor u basngutenat bah ya ki parlok Kristan. Bat bunsin u jukren ru syapang u belai jong ki. Hadin mo lapas ya ka kerdan BSc National. Ulalek ban pule MBBS hapo Wellington Medical College hapo Kolkata. Joseph ulong ru usamla uba jing ruai jingtam nadu national umta hakane ke jaka pule ru uju khatlang ya ki parlok khasi mizo naga banyetem banyeput lang badu. Nang ta ki penlong ka wei ke kan huntem ber ki julet tem haki hotel Khamtam haki jaka jong ki nong di kiat yalade lemba ki parlok ru ki juya di kiat lang na ka wei kapor sya ka wei pat kapor ha ka wei kamiet ha pedeng ka jinya pot jinya tam ki la di kiat bat ma uru ulabu ai bha ha ba ulami nang ta ban lei phai no pat sya la ka jaka ka ba usa kumno ka thuk thuk ka ba unya kala tenra ya ka wei ka jip sipai Yet jong gajib ki balapan bat kila dong ye ki kmat jong u baro alian. Lara marma ye u hospital ki nong trai ka hospital kila yale ban sumar kat la kat yai. Henry kila du jingkermen ba un yo kwat yo khia. Kumta kila pha no ye u chapo Velur hospital. Bat ulasa ha Velur hospital kato kat nepor. Henry om shimlala ban pen khia ye ki kmat jong u. Joseph namar bola du jingkermen ban yo i biang gi kman bat bomla shu ban yo i halamar wei ulat mu ban shu penyap no yalade ha ka step ka ba umut ban penyap no yalade u doktor ularung hakam rathia ka jong u bat ula keli yo u kumno unle namar kene ke jingpang u Joseph u ong ka bha bangan yap no ban ye ka bangai em matla kumni u doktor namar bo de Kristan ula ong pan dan ka wei ka jat dawai ka bakrau ka bala ban wengi ka jingkus lai baro kata kalong ka ketien ublai haka omdan mabantla omdan bakelut omdan berko bapang basitam omdan berius pa ne duk ne mano lahang no hang ne hapurthai ki bala ban yo ka Henry tangkita ki bapidiang ka kata ka jingkren u doktor kala penlingo ka mensim jong ubat penperkhat jeliu Bat hangta u doktor ulo ang shu pilong ubriu basta buru basyempang tonget yo belai batu pediang yu Jisu kumunong pen jong pi lem kumta pinjat no hato u Jisu umban se ban pen ye pi hoat umban bha pat un pendan kam ru ye pi ban long u atiar balar kam lada pi pediang yu Jisu nadu kata kesngi ulawat jingtip bha chapang u neu Jisu Bat ki jingkus lai jong u kila jano hangta u sengotu shisha ba u belai u don ringkat baru Joseph. Hadin kata par ula kala Kristan no bat ula sengotu halade ba u beriu un om mentoi lada u yo ya ka pertai baru kawai lada du no ya ka jing U ong wa lada ngadu no ya laki kemat bakan jado Henry u ngait ba u turai un om ino ya u bat un pensyai ya ka jingdom ki kemat ki bakan jado jong u. Joseph usngotu ru ka jingdu no ye ki khmat ka de namar ka jing sngopa bathala jong u bat da ka jingdu no ye ki khmat ula ye kendu yo trai Jisu bar ula ai pat ka jing bam jukut bat ula ai ru ka jing suk mensim kat ban penlong ye u uta u jing tau bat mai
Upla haki beriu bawatla umla banlong u doktor bakan jadok kumbala temu Henry utrai upenlong yu u doktor bakan jamin sim usianya hau jisu namar utiap bau jisu ong tawan hanga pi baro kibat haj bat kia ke jingket dengan penjem dia pi ulayo mat ya ke jingja haj bat ke jingsuk mensim suki ulan nangsan ha ke jingai ulayo jing hikai ya ke tin ublai ki babiang barula kelalong unong yalap bakrau barula let yalap ru isiki jaka bapher ulaya tho shong kurim berkawai ke beriu napo dimapun nagalan barula don ki khun ka ying kesem ka kali bat ki wei de ki jingdan kam naga benta ka jing em ka baman la gesngi kine baro unget skam bagade ki jing penyat bastat jong ubelai ha ka wei ka sngi kila let kai shi ying hinmen para jong u ki bahaying jong u kila sngotenat ya u wat la yalade kimpat long kristan Henry ki sngotenat ya ka jingya thu ka jong Joseph namar u ya thu ha ka jing em badon lightly ki kman ka khamat ka bakan jado ka khamat ka ba ka jingnang jing start bat yo jing hikai bat ka khamat ka bakan jamin sim bat u ong ru ya ka khamat bakan jado uladu no Henry ya kini artli ki jaj khamat la ban yat ban yeng ban tre ban khta ban ya thu yo jisu ha ki weide uda ong ru amdan ke jing bamla ha khamat ublai bat u ya thu ru ha kita ki bahaying ki badang long Hindu uyai keren bat dak ba ong bau jisu usha alor ke ding phna namar ke jingle jonga namar ki pap ki jonga hadu kat kini gesngi u Joseph Rai ulong unong yalam bashit ram ulawan yalap ru ha ki balang bapher hapo ki sinat ula penmi ru ya katup jingrai Amazing Grace daga jingkershan ka ying gesam bagi para bangai napo dimapur kene kalong ka jingetu lengkat syapang ka jingim u Joseph Rai kumba ka ktien ublai ka ong kumta lada u ru udan ha u kres ulong u jingtau batmai ki ru ki barem ki la duno hakmi ki baro ki jalong ki batmai kene kalong ka jingkren ka ktin ublai walangi don na padang ka jingdu jingkerman jong ka jing em abangi don yo jisu ketu ka jing em ka badu jingkerman ka du no ka thau thmai pada ka jing em ka badan jingkerman rengkat bat ukres kublai shibun